Welcome to the PBSL channel. Parlok mentaka kenti ngakwa ban pensengau sapi bat kadai kaweru kaba lapen long ya kaman sim jonga kaba ngam laksa bang klam dapan pau ya kani kumba ini kong ila keren ba kajing le sting jong ki pulet na kabanta ban sim kia ya kajing mat ba kajing satu jong ini kong kala penlong yang bangat pen pau ya kajing bom ya hap ya kan dia kajing le jong katanat pulet na kapta kajing bom sim kia habaya dai bat kajot kapai ha ka imlang kasalang akumta kumno pisngeu saai ka komen hapo na kaling jonga ngadon ka mensim ban penrem ya kajing le jong kitanat pulet na kadau kajing bom sim kia halor ka ini kong ila lek pentip bat ujor ski pulet hanrei tangka kentien bat kular ba insafun hanrei hadu menta kimpat le kumbalaya thu ini kong te kumta nakaliang jonga kum u wei u breu u ba shat pesngeu na pi na kapor syakapor ya ka ba ngadon hapo ka mensim la jong la nei ka ba don bantah ka imlang ka salang te kumu breu ba don ke jing soren bat kumu breu ba don ka mensim sokhialam ya ki weipat ki para do parasnam la jong te ngadon kata ka jing sneu ba ong ba ngabu ro ya ka jing kerpat ya ka tanat pulit ba ki dai ban simkhia mardor ya ka ba ya dai ha ka jing ujor jong ini kong ha ka ba ilalap bat lapan pau ya ka CCTV ya ka jing wantu jong une breu khamtam ka dai tang ka pisa ka ba lakan show bahaban let siu na ka bathet ya kiso bandi te kane ka dai katno ka jing sokhia katno ka jing sngo jenjar ka mensim haba perkhat ha ka jing jia ka ba ikong ilayathu kumta na ka bor jong ka an lada kile telot kumne syai ka imlang kasalang kan chong sengan ha kari bar ha ka jai penriu lejong kublai subun perlok ngesaya kan dopat ha ka wei ka bentah.